Khubor Niam Bosco Media Network, New wanrah shapi ki Khubor Niam kejela jong katayo baar jong panai Lber arjar arpulai. Kimat bakong san hakani katayo baladep kilong. Pinkut ke Parish Jawai jong snem kilong kami sedang usnem jong ki missionary. Lekerku ye kaying meni jong ke Parish Umber. Penlong kilong kami ke zone 5 ye ke lempung jeng ye kenduk lang jong ki seorang kham. Bat penlong procession Eucharist ke Parish Clearian. Bat bintang in pet ye ki Khubor bakham benya. Haka khat artarik jong benai Lber arhajar arpulai ka Parish jong ka Theresa bakho Jawai ka lepelong ye ka mas bakho ban pinkut no yu snem jong kilong kami ka Parish. Haka te hi kesngi ka Parish ka leple perda ye ka jingsdang jong snem ki missionary na du benai Lber arhajar arpulai hadu benai Lber jong snem arhajar arpusa. Yo new snem jong ki missionary en pet bat peniat di Father Rangba jong ke Jawai Parish ipadar hilarious lamare. Hadin kamas bakhoit lepelong ye program belingkot hakapor nok paisngi hakaba ipadar manbaha pakem ila ajing krench pangkajingmut bat jingdon kamban long ki missionary. Hadin kani ladon kajing mani sacrament bat kajing sami ki khusnam she ki nongjob jong ki jing yakop beper balapelong de kaseng kan thai Catholic Parish Jawai house nem balamang kerpang ye ki. Lepenkut da kajing penhiari ka lama jong kaseng long kami kum kadak kajing penkut yo snem jong ki. Mdok do riewniam, ebi ki missionary ki riewpat bare. Uwi no missionary mo kasi jantia yo ki wo pau namba. Ute to mi walk here. Mo walk here serti. Udah zangi ki balang ki wo bun ba. Udah zangi balang na po sakai. What is nonggi po kanar, hapo jalapet, hapo borkat. Kita ki thai sutna, kita ki thai nongkli sitai dejan naman lagi balang. Hadin kendai snem ye jingsdang ka Parish ha Umber ki pai riunget ki lahun jurut banyo e ka yingmani Parish bethamai hakaba hakakat artrik Lber arhajar arpulai I Archbishop jong ka jelanyam ba Shillong I Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ila kurku ye kate ka yingmani thamai haka jingsaki ki hajar ngut ki pai Kristan ki phadar bat ki riewniam. Habakren hakate ka sngi phadar rangba ilaong kan long kesngi saken mau beshi junom ha ke history jong ka Parish ha Umber bada ke jing tre shitom ki phadar bat ki pai riunget ka Parish kilayo ye ke ying meni be itnat ya ke te ke ying meni la ai nam ha Francis Xavier Bakhot hadin ka mas Bakhot la don ka cultural program ha ka ba ki bon ki balang shnong ka Parish kile shimbenta ban ai ngu yo blei ba ki phadar na ka benta ka te ke jingker khu bakra. Kesenjuk ki kenthai Catholic Shillong Archdiocese Zone 5 kalapan ha perda ye 5th Annual Convention ha ka khat artrik Lber arhajar arpulai ha ka shnong so rengkham ka bahab ha Parish maureng keneng. Diki hajar ngut kilong kami kilawan bani shimenta ha kini kesngi. Usok blay all friendo Paul Lincoln ulapin minta ye kamas bakot ringkat lang bat kiwei pat ki so blay. Ki pai riunget ki sestar bat ki brodar na kiwei ki Parish ki bahab ka zone 5 kilawan ban penchit rem ye kani ke jingle niam. Shwaban zdang ye kamas bakot ladon ke jingyat precision degi kena duan bot si kiseng long kami bat ki so blay. Kakong Mary and Poshna President ke senjuk seng kenthai Catholic Archdiocese kala ai ki kintin pediang sngob ya baro ki balapoish kani ke jingle niam bat ka lumpung ha kani ke sngi. Usok blay all friendo Paul Lincoln ha ka jingi thu khana ula batai shapang ka jinget how Jisu ubalong unong penem bat unong ai bor jungi. Ula sneng la kraw khamtam e ki kimi ki kpa bekin sumar bhai ki khun jongki namar beki dei ki khun jong blay bat kim dei ban mai bat shop palat pot yeki namar ka kta e ki jing mut jing perkhat jongki. Hadin kamas ladon ka jing penkop buram yeki sok blay ki batrei ha ki Southly ki Parish kita ki long yu sok blay Valerian Serao Parish priest ke Jongsha Soblay Sylvester Syndrome SDB na Parish Latkor, Soblay Prior Kongsit bat Soblay John Valen CSC. Hakano paisngi ladon kajing mani sacrament bat caprice and worship balay lam da kakenhon United for Christ. Kerpang ya kesenjuk kentai jong Archdiocese Shillong
ai ko dei ket bok kriang iaphi yewen phi pro kilong kme ni kentei ha satla ka parthei kiba menta ha kini Archdiocese pon ki zone kibe kindu lang ha ki zone ofer na ka benta kani ki jingkan mau jongki ya ka bau play ula pencet iaphi ta ka benta jongpi kumlo balong kita ki kentei kiba dipril to play bar kita ki kentei ru kiba penroi penpa ya ka long bre mon breu ha ka bau play ula iaphi ta ka benta ne ka phah kerem dang si ka tien jonglei was skotunat bangin ya pusan kerpange ha kiniga ayom len ka siu trai ka balai ka mangi pusan yakta ka jim ka bathamai ka bau trai jisu ukwa ban ai ni nambatai kindiat kan yayon pusan nya pi pen pusan pi hoi yakne gospel jong yones kalnang ka basau ngala ban sim session ari sim session ne kani la sim la ban sim session komba lai sau kanta la ban sim tang na kani gospel jong yones kalnang ka basau nama ka ba jisu hani u long tau nongi kai ni tau ustad perkat ni ustad jingsngewtynnad kaba ktino wei khat ude psychologist kaba ujisu ya happening a gospel basau tara lang la ban sim session bai kini kumu ngila ban tip susu yaladi kerpange hakachi immensi ngatrai pun plan jengi khamtam ikna school ngila puli ka ya ka got power esop ka bubun la tipi kibangi priya ka ha khasi one khasi two ka ba mangi jupuli ha kini ka gani power esop karan ka wei ki ka jingi to khna ka skotanat ka ba mangi ngir banya pusan ba nangta nga sa ringdur kumno pat la penporlong ha ka jingi mensim ka jangi dai tang manga balaban ai jingim yapi amdan mano ha ka pradai balaban ai jingim dai tang manga balaban ai jingim kini kini ko pare homen ko para jingi mamangi ni pusan bai kada ka jingim kadai ka jong play kamrei ka jongi ki khon ban riu nama teng teng ki kimi ki pa ka por kyang o kini ki khon kini ki jonga na ai jingim manga ki kimi ki pa ki ong ye kini ki khon em ki kimi ki pa kim ju ai jingim ye ki khon dei tangu play wa ai jingim ye ka prat ye ngi ki khon ban riu ki kimi ki pa ni tang atier jongu play wan nyalam mi ki khon sha kane ka prothei na kata kata ho ki kimi ki pa kem pet ban le dusman ni ki khon ki kimi ki pa kem ne ban le ban dusman ni ki khon ki teng teng ki bom mi ki khon ki sempat ki le pen ni ki kinchat ki benti ki kan khor ki pensel si ki ma pha phalong kum ne kum ma pha kum no phawan chang ni ka prothei dan ki me ki pa ba asal dom pula ki khon kan lai phau jat ye ki khon pametip banga kha banga ya pha ukpar ka ju kum ma ki ong ngalong kan ra ye ki khon em ki me ki pa kim long kan ra ye ki khon dai u play u bolong kan ra ye ki khon bedreu mangi ki me ki pangilong tak atir jong blei kumno bangi biarak ngilong ki ti kamon ki kadiang jong blei ban ri ban sumar ye ki khon ki jongu nama ka chikim kare ka bau blei ai ki na ta garau ken komen ko para ngihaban perkat laisin sausin syua mangingin timungin tela yelagi jong ki khon ki kum pale te kenchat ki khon thap ki khon le kan bomon ki khon don kapor was ko siting teng ru penyak iki kon ru ha gre ke juk ka pamantalai ka jing penyak kon ne jing penhap kon penhap kon kat paman o kan lai kiri ki jonga kim perkat bai tu iklung ibran hapo ka kapo ajang ka kami
day ikon jong play mnei ikon jong no komen ko para bye kare ke nyuat person yangi haka jingim jungi haka jilong priu ke jungi bai kon ibaran hapo ka kpo ini kon jong play ibnei kon jong pi pinai tanki atiar jong play pinai tanki atiar jong play na katakan kini ban eat yo play eat itai bomo why itai kon tengin ri kendong i sumar sukeri i penhe pensan i besar tu setiap i tu penang penstadi i dah kecik i kebawan no play dah kecik i kebawan no play tekuh men ko para bye kabau jisu krani wong ngalong ka jikim katakin kita ka jikim kaba mangi ni yo no play bangi ai biang show play lingba ki khol ki ti ki jungi le lingba ka jinglong men para haying asem ni hasnong atau katakin kaba kumno mangi ni i iwe pat ni burom iwe pat ni nyokor iwe pat namani ni ki khon jong play baro nimdai ki khon jong suai nimdai ki khon nong wai hadang ini ki khon jong play katakin kaba mangi haman pusan ba ya ka jikim kaba ka tin jong play ka krenengi menta kasi hadi kata fitip bakani ka kantai kaba ong bagatip dai mga wakan bapi namar kata ka po kisendran ka ong kila sinuan pai ka lingwa kata berkhot henai kaba khatdo golong kumni ti kata ka kantai ka ino ba yalau kiu kalai pai shnong bakalai lat aki briu hangta ali on pe you briu blaya tu lut toy kat kabang le ulama bandai mesaya komta kala mi shnong bakalai shau jisu ha ba kene ka kantai kayo ka jim ka batmai kai kendo yo play kai kendo yo tau nong tulupa kai to kendo yo tau nong penim kai yau kiu ba kawan pentong kala i hang tu bakal lek watwood kala lek banyalap kala lek banlong ka missionary ka elot ya baro na dong sedang ba lek sesnong ngala shem ya unong penim yau tau ba ai jikim ngala shem ya unong itu lupa ngala shem yo trai kendran i lut kamut ka pui yau tau kiu jar ne tau kiu kamut bakla i lut yaki e baro ki baja ka chingim ku jongka kla klet lut yaki te ki pop kisang ki jongka yaki jingle jongka baro kala i lut bak menta kalau yo kata ke jingim batumai bakal lagi lek banyalap syakiwai syakasnong kata pitip kani ke kantai ke tin jumlai ka ongra ka ong kumno bakal lek tu ha ka kenta ka bahan reu ka kenta ban reu ka mon ha ka por kharar baji si baji ha ka po je kichu ka mon amdan mano ha kata ka por ka lek temar ka lek rain banyak kendo ya ki Parish nong nama kene ke priu ke ba im lingkar ke priu ke ba im lingkar ke priu ke badan hak pop kesang ke mau ji suang pidai ke pidai ke kentai ke badan hado sangut ki lok sangut ki tengah tahu ji sulai tu eka kamu ke jikim chonga ke jikim lingkar super khat kendian tagara kawan hakan no si bamya kendo yeno jar kawan tagara ko lingo pada kendo yo jisu ha tu kepung hynrei mentapat tham tieng yeno tham larang yeno kalai buat bat mare jisong hey nana syam ya unong penim ulai thulut ya ke ege ke baro ka mangang le ulai thulut ultip lut ya ke jingim ke jonga ulai thulut ya ke jingim ke jonga ko men ko para bye
Kanikan hawa mangi ya kendu yau jisu. Hawa ngi syam ya u. Hawa ngi tip bau di play sya. Ngi tip sya bau ne ulai tang ba u balaban ai jim. Hatu ngi berat lut na em ya ka jim jungi hawu. Harung ngi the lut na em ya ka jing ki jing jenja ki jing pang ki jing sidom ki badan ha ka jim ki jungi ha ka jing pang jong kamet. Nega jimpang juga jimut jimperkat, nega jimpang juga mensiam, hatu ngai lut nem hau jisu, ngai lut nem hau, ngai chania teli telan hau, ngai ngek bitang hau nem, ngai don tang ke jingkermen hau nem, hatu mana ichisha yu nem. Katakan government keparawye kewamangi habanya pusan ha kini keporlen. Haka khat arthrik Lber arhajar arpulai ke Parish Kleriat ke lepelongnya ke procession Eucharist bekot bechisin chisnem. Haka tegesngi procession lasdang da kamas bekot ya kepor minstep haka ba ipadar ibor mi dekar ibede ipadar bedang shidep kentang shen ilepin minta ya kamas bekot da kejingdon lang ipadar Yohanes war pakama ifada rangba ke Parish Kleriat. George Shining Linkoi, Principal Jongadon Bosco Bindi Hati College, Father Francisco Dekar, Director Jongadon Bosco Panar, Padar John Berman, Bat Kiwe Kilingdo, Kisistar Kibrodar, Kibadon Lang Hakate Kasngi. Kumbah Nriu Pongut Tam Kina, Bayok Pediangnya Kekumyin Bakut Beningkong Hakate Kasngi. Haka no Paisngi, Lapelong Yagajingat Procession, Bat Jingmani Sacrament Bakut Tam Keduan. Mason Shar Halor Jongi, Daka Iing Jing Jongmi, Kusi Mojikun Nimani Yabe, Me Penong Yaki Breu Baro, Ban Pendem Yalade Haka Iing Bajem Not Jongmi, Kusi Mojikun Nimani Yabe, Me Pelaj Yung Kun Ben Breu Naki Jing Ban Beng, Bat Ki Jing Baro, Kusi Mojikun Nimani Yabe. Me I bentayani haka himas jongme. Kus amjukun nimani yami. Me alam ban penyaya kalawai jong kaperthe. Kus amjukun nimani yami. Me sensyar ya kabalang kahima bang pawai. Kus amjukun nimani yami. Me syongkhat haka donod jongi ban pen yani. Kus amjukun nimani yabe. The Gospel Yohanes kalanong kawakhat pra pure iya kini kenten. Pilatus ulalek ruh ko Iing manulang khot yaw Jisu. Hato milang usim kiju ulak liyaw. Jisu ulap haiktin. Hato kani kicing kali kawan name. Nikiway pat kila keren hamesha pang jonga. Pilatus sudah jawab, "Mitharai ngalong itu, dei ki paraja jambe." Bakirang balang do jamki ki bala IT ame hanga, dei melale ayu. Jisu lapai ktin, kahima jonga kamdei nakane keperthei. Kumtau Pilatus sudah keliau, dei melamus im. Jisu sudah jawab, "Haoi." Piang ya kabadai ngalawus im kuhanan ku para giyayayan kat baru try Jisu ngalawus im jali deus im tangjang kipai ba Israel kat kum ka history reu deus im jang ka perthei baro ka we terus im jangi giyayayan rengkar baru try Jisu Deus im jangi, us im jangi da adun jangi, us im jangi yin kisem jangi. Yin khot kyrpad shushu yuk try Jisu, ban long im, long kan rad halor jangi, bat kaperthei baro kawe, kat bangi arwai ya kanambar, chispa lai paun rew. Ko praise Jisu kos im kis im. Iway lai hynrei.
Kalong ke bakum ki Kristan hangni hari khasi jungi ngimla ban klet ek jingdon kamban yo jingger khu yik ying kisem jungi hakapor paskha. Hynrei bon ki Parish namar biki long ying ki labon bat kishnong hapo Parish ki layar ki phadar ki lazdang ban net ger khu ying wat hakapor len bakhodru. Kani kala ajing mentoy shibon ye ki para banget namar na lor biki yo ek jingger khu ying ki yo ru kalat ban pediang ye ke sakrament jing penisuk. Min hakatayaw bakhod ke DBMN TV kalayo ban sakhi ke jingger khu ying ha Parish bernihat kabalasdang nadu ka shitarik mentau banai Lber arhajar arpulai. Ha ka jingelam jeng ipadar kemen lang nongrum bat arngut ki sister ha ka khatlai tarik Lber arhajar arpulai kita ki riewniam ki lalet bat gerkhu ha ki artli kishnong ki baha apo ka jingpet jang ka bernihat Parish bat kita kishnong ki dei ka nakrabil ka badon saw artli ki longyeng bat ka jols im ka badon khat artli ki longyeng. Angko sabchi sa deki bogitel mo ng araw talgin. Nako sa sarangin sir napati nga bog badgin. Pagapan na deki parulis tingtal ko panarasong. Itel ani biyaw na chagbo. Itel na si mambagsarong china. Usal biyo dong pa. Ki South Li ki Parish ki bakan THUP ika bernihat ka nongpo ka kadhor bat ka den ye ki bala jutip kum ka zone 6 jang ka Shillong Archdiocese minha ka khat artrik Lber ki la pelong ye ka jingi kendu jang ka senjuk ki long kemi. Lasdang ye ka te ka jingi kendu ka senjuk da ka jingkan tewe ka lama jang ka senjuk bat bot sa kamas bakhoj bala pin minta de ipadar Anil ibade spiritual director jang ka te ka senjuk bat de ki hajar ngut ki long kemi jang ki te ki Parish ki le shim minta da ka jing riewble. La sakhiru ye ka te ka sngi kraw ki long kemi de ki seng rangba ki seng samla bat ki we ki pat riwnget. Ha ka no pai sngi la don ki program ha ka bai MLA ka jirang constituency ba sostenes sotun ila penchingan ye ki. Kat benang mi ki sngi ki ya kat taru ka jinget jing ki Kristan ka balang Catholic kala nang scam bat nang sothiet ha ka jing eid bat chakri yo ble. Day namar kani kadaw babun ki kinhon dwai ki don haman ki Parish bat kishnang beper banye dwai lang banye puson lang ye ka ktin uble. Ha kani ka kinti ka DBMN TV kawan lam shapi shapang kaway ka pre group jang ka balang shnong langtor ka bahap hapo karang blang Parish. Katay ka kinhon dwai jang ka shnong langtor min ha ka shpo khatway bat khat artrik Lber nalor ka jinga dwai bat yarwai lang ka lapelong ye ka seminar halor ka pang Life in the Spirit ka balayalap de Father Jeffrey. Ha katay ka sngi bon ngut ki kun samla ki hebrit ki longkmi longkpa ki lawan banishimenta.
Lepen kut ikate ke seminar da kemas bakoj bat ke jinggerku iki pat Kristan ke belawan cimenta hakate ke sengi. Bat da kini ki Khubor ngi lepoi sya ke bakut jongkani ke THUP Khubor. Ngi ai ke jing kuble iaphi baro ba phin koj phin klan bat ngi kyrpad iaphi ba lada don ki Khubor ba ja ha ki Parish ni gishnong jongphi ba phin phah ni pintip syangi haute number ba don ha screen jongphi kenang bangindang la ban penni man katayo ki Khubor Niam ke jela. Kuble shibon ublei un kurku iaphi.